Ka Jaiaw Presbyterian Higher Secondary School ha ka 10 tarik Jymmang 2022 ka la pynlong ka jingïaid paidbah ban pynsngewthuh halor ka jingma ban pyndonkam ïa u duma bad ka jingïalap ban sumar khuid ïa ka mei mariang. Ïa ka jingïaid paidbah ba la shim bynta da ki samla pule klas 12 ryngkat katto katne ngut ki khynnah skul la sdang na phyllaw jong ka skul bad ïaid ter ter ha Mawkhar, Motphran bad pynkut biang hapoh skul. Haba ïakren bad ka principal jong ka skul, ka Kong Alvarin Dkhar, ka la ïathuh ba ka jingpynlong jong ka skul ïa kane ka jingïaid paidbah ka dei lyngba ka hukum na ki bor sorkar. Halor ka jingnang kiew kiba ngop ban dih ïa u duma bad ïa u drok, ka principal ka la ong kaba kongsan tam ban rat dyngkhong ïa kane ka jingsniew ka dei beit shuwa na ïing na sem ba ki kmie ki kpa kin hikai ïa la ki jong ki khun naduh ba ki dang rit bad ka jingïatreilang bad kiba la heh la san ka long kaba donkam. Jingïaid rally ka long katkum kane ka direction kaba ngi ïoh na ka sorkar. Kane ka rally against tobacco. Ban pyni ka jingmynsaw ka jingpyndonkam ïa u tobacco ha ka jingim ki khynnah skul, ha ka jingim ki paidbah. Bad kumta ki ïaid ïa kane ka rally ryngkat bad ki posters kiba ki la rah ki la khreh, khnang ban pyntip paidbah ïa ka jingmynsaw, ka jingsniew kaba mih na u tobacco. Bad ban pynlong aware ba ki paidbah ruh kin tip ïa kane ka jingshisha, ba ki ruh kin kiar na kane ka jingdien kaba sniew kein. Kaba ktah naduh ki khynnah haduh kiba la san haduh kiba la rangbah. Kine ki dei katkum ka jingbthah kaba ngi ïoh, ki long ki dei ban da ïaid sha ki jaka ban pyni paidbah ïa kine ki posters. Kata ban pynlong ba ki briew kin ïa tip kein lyngba kane ka jingïaid ba pliang une u tobacco long ba sniew ruh ba ta kein ki briew baroh. Bad nangta pat de ban hikai ïa ki paidbah. Kata ka dei ka jingthmu ba kin ym mlien ïa kane ka jingmlien kaba sniew kaba ktah ïa ka jingbud jingpyrkhat, ïa ka jingim ka jong ki, ïa ka longïing longsem ruh ka lah ban ktah, kaba ktah na dong sha dong. Bad wat ïa ka environment ruh, ka mariang ba don sawdong jong ngi ruh ka ktah. Namar ka jingbiah pathar, ka jingbet pathar kine ruh ka wanrah ïa ki jingsniew kiba bun. Nangta pat ngi dei ban, haba ngi ïaid kine ki rally, ngi dei ban shon dur ïa ki poster ban pyni ki nongshim bynta. Dei mynta ki khynnah ki duna, namar kiba higher secondary ki don te ki khynnah class 12 ba ki duna. Ïa ki khynnah lower primary ba dei ki khynnah rit ki tang khyndiat ngut. Tang kine ar sections kiba ïaid, primary section bad ka higher secondary section. Ba nyngkong kat kaba ngi ïoh kiba ki phah te ngi kohnguh kein ha sorkar. Hooid. Ka Meghalaya World number Tobacco Day. Ban rakhe ïa kane. Nga tharai kaei kaei ka sdang nyngkong na ïing te phi. Kaei kaei ka sdang na ïing namar ki kmie ki kpa ki dei ban hikai ïa ki khun naduh ba ki dang rit. Ba kin ym mlien ïa kine kiei kiei, ba kin ym ailad ïa ki khun. Ba ki dei ba haba ki leit sha skul ki leit ki dei ban check ïa ki. Namar ha skul te ngi pyrshang ban check. Namar ki la, lada ngi lap ïa ki dih ïa ki drugs, kata ki poi sha ki jingshah beh skul ruh. Namar la maham lypa ïa ki naduh shuwa ba kin rung ha skul ba kin ym dei ban leh ïa kane ka kam ban dih drugs, ban dih kynja, ban dih ïa u cigarette. Ngi pyrkhing ma ha ïa kata. Te ka long ka jingïatreilang bad ki kmie ki kpa ba ka imlang sahlang ka ktah ïa baroh phi. Ka jinghikai na ïing kaba donkam eh naduh ba ki dang rit. Namar da ki la san phim lah shuh ban pynhikai ïa ki. Ïathuh ka jingmlien kaba sniew, bym dei ban ailad ïa ki naduh ba ki dang rit. Ïing pat de kiba, lehse kiba ngop ha kata ruh, ngi dei ban pynsngewthuh ïa ki ba ka wanrah ka jingmynsaw ym tang ïa ka met ka jong ki, ïa ka jingim jingmut jingpyrkhat jong ki, ïa ka longrynïeng jong ki, bad ka ktah ruh ïa ka ïing ka sem, ka wanrah sha ka paid ka pra baroh. Ïa ka lei kaba ngi dei ban kiar kein. Khamtam ha ka jaitbynriew ka jong ngi ba Khasi ngi da ong da tip briew tip Blei. Ngim dei ban shah kein ki jingsniew ba kin rung ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Katba lah. Ka pyrthei ka ïalam ki khynnah, ki jingsniew ki don baroh sawdong. Namar ki khynnah skul hi, haba ki don bad ngi, naduh 9 baje haduh 3 baje, lane 10 baje haduh 3 baje. Kita ki long hapoh ka kyndon ka jong ngi, ka jingïalam ka jong ngi. Dei kaba shabar pat jong kata te ka la dei ka jingkit khia ka jong ki kmie ki kpa ruh. Bad nalor kata, ngi kumba ka skul jong ngi ka don hajan kam ne ka madan. Ngi pyrkhing ïa ki khynnah ba kin leit tur sha madan. Khamtam haba ngi i ba ki briew ki ïashong, ki ïashong shi jaka. Ngim tip ki leh aïu. Hynrei ngi la maham bha, ba ngi da bat pyrkhing bha, ba kim lah ban leit sha madan ban shong sha ki gallery kiba don hajan ka madan. Namar ngim tip ka ktah kumno ki khynnah ba kin leit lang ha ki jaka kiba bun briew. Ïa na ka liang ka skul te ngi pyrkhing bha. Dei ka shong ka jingïatreilang. Bad ka jingïatreilang baroh kiba la saiñ, kiba la rangbah, kiba sngewthuh, kin shim khia lang ïa kane ka kam.